Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors, Halatko ni Shillong, Ringkat Bakanet Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobiyeng Jongpi. Ka Sub-Divisional Medical and Health Officer jong ka mau kerwan haga arpau tarik ubna yong arajar arpau kala penlong ya ka health mela lani ka jing ai jing sumar ai haga snong kum shibenta ka jing rakhe ya ka jing dap san posnem ka jing yo jilna bapura jong ka jilna Meghalaya mat ka jing dap hanyo pusan snem ka jing yo lai loi kari India. Hashwa ban sedang ya kene jing ai jing sumar shiki pat ba jong kene ka snong ki doctors ki la ai jing hikai shiki pat ba ha ka baya dai bat ka kot ka khia bat ka jing le khoi le suba Hagani ka sngi la sakhilang ru da additional deputy commissioner jong ka Southwest Khasi Hills district uba SC lalu u block development officer jong ka Maukarwat community and rural development block uba ai Laurinyang u Dr FR Lartang u Dr WL Nari ka kong DBS Mukhim ka badairu ka assistant commissioner food safety bat ki wei de ki officer tingin tang yai le susu ya kini ki kam ki ba ki pat ba ki don kam ngatip habang kren yau 45 rice baro ki kin penjrongi ki skor bantip ueu tau khau bat balei ba ki don sibon ha ki complain mo I nakaliang jong ka office jong EDC layo ki yakini ki complain ki ba ki part ba ki jeng bom tip ki labu yakini ki complain bangin wat bangin get benya ban siya ki yaga jing shy kadai kata ka bangalawan ban piar ban ni ka jing shy hakini ki sngi ki baladap bat hakini ka jo ka poru sa sisien ngan sim yaga ni ka kabu lengba jong kani ka jingpen snow bat lengba hakini ka snow hangya sakwang bat snow ki ba marjan jong ka ba ukhau uba pio lengba jong ka midday meal lengba jong ka ICDS program ki Anganwadi bat nangta shen pin sa yo ru yo khau na po ki fair price shop jong pi yaw ni khau uba ki lakle rengkat bat ka vitamin uta uba ngi khat yo u 45 rice ti wat num smo artien wat num jet ye ki tu ki khau ki ba I phla kiden ki khau ki ba I phla ti phim dei ban artien ya kata ban ong bau ni te uladi u khau plastic ngawanang ni daga jing scam ban pentip sapi ba umdei setia ukhau plastik nrei udei ukhau ubala khle dawai vitamin ban penklan ya ka bormet ke jongi namar katkum ke jing wat dunia lasem ba kya kini ki umdei tang ke Meghalaya jungi nrei ha ki state bobon ba jong kari India bat bar ko hi kidon sibon ba ka jing pang dunasnam kidon sibon ki jing pang ki ba na ki jing duna jong ki vitamins ha ki met ka jong ki bat kini ki micronutrients ha ka kani bat ka wan ne na ka daw ka ba ngim sem la bang ya ki jing bam ki bat don kam la ne ka ba ka daw ka long lesie ba ka wei ka long ka jing bom tip bat ka ba ar ka dei ka jing kerdu ka jing duk ka jongi ka ba penlong yengi ban bam tangikat ya ka e ka bang yo tedei na kani ka daw ba ka sarkar kala sim khia ban penklan ya kini ki jingbam ki badai ki staple food ka jingbam ku bapemla setia ban kiar na ka benta bangin yo ya ka dukhat ya ki vitamins ki badon kam ban na ka benta kam bet ka jongi bat kini ki don santli ki jingbam ki bala 45 lani la penklan da kini ki vitamins ba ukhau udai ubaningkong nang ta kawan ka umpniang nang ta kawan ka mlo nang ta kawan ka dot bat nang ta kawan kini ki kenja kumu ata umaida kini ki di santli ki ba lasim kerpang ban penklan ye ki daki vitamins baki micronutrients ki badon kam naka benta kemet jongi tena ka daw phimdei ban jiet lani phimdei ban smotho bakla kajing smotho bakla lani kajing bomsha ki pat ba kalong namar ba menu ka sarkar kala implement ya kini ki 45 rice menu kala sedang bansam ya kani klemda ki pat ba kimyo ya ka jingtip ka ba tikna kadai kata ka bala penlong ya ki pat ba ki bobon bandon ka jing artetian ban bom ya uniu kha
tinang rak andre kapor pat kampat slim ban ai je pi ya kani ke jing tip ngong pi leng ba ki test report ka bini lale ya ka banang ni na mau kurwat ru ni la kelek ya ki ni ki rice sample nang tana is kha se hes keleng sau dom ni la lum ya ki ni ki khau ka bangilara ban test ya ki bat kat kum ka test report ka bangira yo kalong ba undan setia utau khau plastik himne ban artian ya kata Re udeu 45 rights. Kejing ang nut yang ke Sarkar India hadin menyadap di kejing lain nut kepada nyong kusan sedem tam. Kejing community yang ke Sarkar bat kari barok away kalong ba tinong syong barok tinyo ya kamet kabakot kebakia kaba arpat bagi nong syong tinong kibadap kibabiang bat kabalai kalong ba tinong syong tin soturu kuno ban pikir ya ladi kun binong syong kenang bagani ke region kan yat syakmat ni im ka partai ka badaptang di kijing ya ke bakia saudom kijing pang kijing sitom ka klam ka baginang syumat akini ki arli kisnem ni balenyo wat kumengili osno nai Dr. Nari bagani kijing pang kampat sim lakut dan ki benta jong ka partai ka ba ka di kijing pang kanang jur hanai ni aingo yo play traiken rod bai ka region ni ka India bani ka state Meghalaya jingi ublay bang bateka hagi santi ki jong bamenta ni lang yo kumni ban yelum lang ban pelong ki program ki prepare hagi sni baldet bat wat benta namar kata ka jing tentu jonga kani ko por kalong soba ban shim kabu ya kani ka sni wan ai ba kani ka sni kalong tang ka bagi osno dala ki jong ki skor ki jongi ya ka ai ka bagi lakren baro ki officer bulai shim benta ban kentu yangi yesong Kemen Shibon, yai Assistant Commissioner jengka Food Safety, ikong DBS Mukim, ibalawan nano nasyulong, ban pensotho ini, yagi jing shisha baro. Namarkum ke district, kom kinong syong chinong, nila abandon Shibon ki jimut ciperkat, let's say kibang yim sotho, ban perkat deka bor brim jengi. Hanai kulai Shibon, kong Mukim, nagamanta kisong ringkat jampi, kalong kum kajing ay mensim, kajing pensya yangi, hagani ke district, mengintip yagi ay yagi jing shisha, Syapang ka jingban jingdi. Ihaman pengenkam yaki kemat yaki skor pada ka syuntur jongi kenang bangila ban kiu. Ladang isu ngap kanam traikam. Ladang isu pai kanam traikam. Hanai somha ban wan ban shimenta. Ngaso penat bantit dan shibun di doktor bagi spesialis di bawan ban bo yaki store jongi nagamata ka jing baha jongi paiba nong syong sinong di bagwa ban le yakan check up jongi lagalong ki kemat lagalong ki skor lagalong ya ka syuntur ki binyat lali lagalong ya ka jing armet bat hangni nagalong ka DC office nagalong ka planning branch ni laboru wa de ka adhar watch ai ba ka ai ka bangi pensotho yiginong shongshnong kan syukup tang haswin don shibun ki jing batai nabangi kum ka jat metriu khasi penar ni sotana de bannek ya ka ai ka bom shomnong rim kani ka de ka jinglong jungi hanrai hada yenu jor bat ki wei pat ki jat metriu ni shamba ki wei pat ki jat metriu ki kham net jabing ki kham start ni pat lapan shomnong rim ni tang de ki jing snow bat kita ke jing snow ni ki pelong ni begin do mensen nyim yo bo ai yakti ke diang kaman jobi ya trailang bat ke sarkar ya trailang bat ke district administration wan shakmat nyim dei ban syak skor ki jing pensyap ting mani ki sni ka dan ki jing pensyap ting ki babon rukom wat ki injak bangim dei banai ki wei ki district hapok kori India kila poi shakmat kat baga district jingi pa southwest castles kumbong Dr. Nari mene nilong hatrai do haga level namar ba ki breu kimtre banwan ngamtip naga ega daw ba ki breu ki syapti tangkawai nga kwa ban kentu haba ki breu ki wan shakmat kimdai ban artatin ki officer ki department ki prepare ni trai ni shongi ke shuki kalong ban yarap ki nong shong shnong namar kata sobha wan de kali nagi officer nagi doktor ki badai ki ban batai binya ya pi ki bala puli rekam yimdai ban shungai nakadiang nagaman ya kajingong shani shatai kapapan her serniu ki breu dan ki breu ki bangkwa shu ban shim ai ruem kajing shapting joki kali kajing perlamur kali kajing pendu bensin ki breu kat baki wai pat ki breu ki nang kiu ni nang hier wan ai ba kani kan long ya kani ka southwest castles district jangi namar ka jaga ka bau blai ula thau kerpang ni ka jaga kajing internet
kelabiang hari ini dan kam sekejing trailang pada bak kesorka bangin dan kejing kli nagamanta kaladi nagamanta kikun kinat bangin wan sekamat ban pat sekap audio unicorn sebenarnya bak kejing bela beli ka utan si karena ai itu toy